juga isi kita tangi support MDC ke UDP na Nongpoh uba balajet rani ula Kyrpad ke isi hapok ke jengelam ke NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council nak Bynta ke Jingmynjur ulat ke jelai ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill ar pulai Haba crunch kinong thok kubor uba rani ula penpau ke jingso kemen baka council kala kentop ya keriti dustur kebadan hapadeng ki katu kat ni kinong snong ka thain ribhoi bala tip kum karing bia lani ka shaw bhoi ha ke amendment bill ka bala minjur dangshen ha ka dor bartlang jong ka council la persang ban ai sibun ki jimut ha ka bayade bat kanit ka isu ki jongi segerong ribhoi kum ki patba jong ka ribhoi ki jongi ki ba le ya kan kum kom shaw bhoi ha ka bau pa usu yo ya ki jai bendri ki bom ke khasi u ai ki jai shaw pa ba kanin ka bill ka bangi pas ta ka si ka jingthu jong ka hi ka long ba mbi na baro ki area ki bulan hapo jong ka KJADC le kani ka kedo shai tang na banta ki jai bendri ki jongi ki bulan hapo ribhoi ka tamasa na